Hadirin bana kaliang UMLE ga jirang konstituensi uba Sostinus Sotun dang haka laitri unai lur hajar arpuar lengba kilar pathai khubor ulapan ka jingpen syai na usordar jong kasdong pathar khma uba najem kharmalki halor ka jingkran kno ka jong u habakran haka jingelang ba haka lai photri unai lar hajar arpuar kabala penlong da kaseng HYC pathar khma kabala kno ba uba Sostinus ular le sop Manit lumi ki kot jakala ni ki pata na ki nong song snong ki ba ha khaput klem da don jing tep lang ki nong elam rat nong elam hima bar kumju ki nong elam snong na kaliang uba najem kharmal ki mentaka singi ka santri unai lur hajar arpuar ulami shakmat ban pensyai halor kate ka jingkwa jing pensyai UMLA harengkat ki kot kisla ki balong ka jing penshisha ba ka jing kno ka jong u yau UMLA kamde ka babakala hendrei ka de ka bashisha Toh, nakaliang jonga kum u presiden jonga Western Republic Derbar, bak dah kejuk kopor kum u saudara jonga terkemak. Hadin banglai i ya kejengmi kubor hagi media hagi babon, kabalapan jik pensai da UMLA jirang, haga bidai bat ka jingelang kabalong haka lai putrik hayo terkemak bala penlong da ka HYC, naga bentar ka bidai bat ke MOU. Bat kejengong jong iba Sostinus Sotun Yenga kalong ba ngahap ban pensai halor ki kot kislah kiba padip sim na ki hima bat nagi raj bat na kisrim te hagabide bat kani na kaliang jonga kum usdar sinong jonga terkemak ngami sikhamat naga mata ya kaban pensai hagabide bat kejengong jong iba Sostinus beri UMLA jong jirang konstitusi hagabide bat ki kot kislah jong karaj nakaliang jong i ba Sostinus Sotun ila dep banyo bat kejong jong i yo kalong ba ila dep ha secretarial committee nga kubur ye kata ba ila dep ha secretarial committee bat hadin bala dep ha secretarial committee habidai bat kini ki kot kislah kabadi na kamta jong kihima kamtam kabadi kita jong ka baklapora ka bahap apo ka himanong spung tenre habala poi saka regional committee balai UMLA sim ya kren ha kabadi bat kita ki jing jong ki patba ki ba syong ha kate ka bordar ha ka bala pengat ya ki sepok bordar ria kat kum kini ki kot kisla ki bala ai de ki hima jong kanong spung kalong ba iba Sostinus Sotun hangni iladep ban resip ba iladep yo yakini ki kot kislah iladep ban resip ban nolong ta hadin ba iladep yo yakini ki kot kislah balai krem kren halor jong kitu ki jaka kiba ka sarkar MDA haga ba bukonrat ki sangma bat uhimanta biswa chief minister jong Assam kiladep ban yesoy naka benta ban aino syaka Assam ye kiti ki jaka ki barang hap hapok ke himanong spung bat nolong ta kalong ba kitu kisnong ki bodon hangte kumba sipau bakat artli ki bahap ha ki himanong spung ki ban saya penbet biang saka second phase menta hapo bakalapara hendai kidei kisnong ki bahap hapok kami galia bat kabam don kanu kajing ya kajaput nadu menuru batlah supenhap la kapenhap ya kitu jaka syaka Assam batlah da pinpek hakini ki kot Islam baro hakini kamap baro kitu kisnong ki bala kedau ba ki bala penhap syaka Assam ki don haga map jong ka himanung spung ka bala biang ki kot Islam nadu ki development ki baper nadu jong ka health department kapen pau sai hangni bagadai kami kalia nadu ka PHC department kapen pau sai bagadai ka kami kalia bat ke skim ru ka di skim jong kami kalia bat nolong ta khamtam na ka blok habakiyo ya tu ka skim RGS ya ke PMAY baro hangni la pen pau bagi dei skim ka bakiyo na me kalia te balai la pengat iki cepo ka Assam bat ha ka bau MLA jongi ubadai udukot hangni udai udukot jong ka regional committee namar ba udai ru MLA jong ka ni ka konstitusi kabadon ha kejingya yakni put balai ukrim keren batang sikentian ru
iba ses thanes totun iha ban ai ya kini kijing pencai balik iklam keren hadin ba ilayo ya kini kikot kisla bar nang ta kalong ba hadin ba filayo ya kini kikot kisla bat filara sa regional committee katnosin pila penlong ya kijing ilang pajba swa ba sarkar Meghalaya bat Asam kan pa ya kita kisnong sa Asam katnosin pila penlong ya kijing ilang pajba bat kanosin pila penlong ya kejilang bat kisim bat kanosin pila penlong ya kejilang bat kahima kata in hap ai ya kejing pensyai namar ba shwa ban ai shwa ban penbek ladi ban lum ya ki pat ba nong song sinong ladi ban ya selok ya ki hima ya ki raj nakamanta ka bidei bat kejing kwa jong ka sarkar Meghalaya ban ai sa Asam ha bidei bat kiniki jaka